khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U kñi jong u Dr. Ricky Syngkon uba kren na ka kur Tariang u la ïathuh ba u Dr. Ricky Syngkon naduh ba u dang khynnah u dei uba ïeit eh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ïathuh ruh ba u la shakri ruh ïa ki para briew ha shnong ha thaw bad khamtam u la hikai ha skul bah NEHU bad kum u MP ka Shillong bad haduh ban da khlad noh na kane ka sla pyrthei. Kumta u la ai khublei ïa baroh kiba ha ïing ha sem, ki paidbah baroh kiba la wan sngewlem ha kane ka sngi, ïa ki nongïalam ka sorkar jylla kiba la wan sngewlem naduh ka sngi khlad bad khamtam eh ïa ka party VPP kaba ki ïatreilang. La ïoh ruh ka jingkren na ka kur Syngkon bad la pynwai ïa ka jingleh burom ha ïing sah da u Pastor Majaw. Bad katba ngi lah ban don ha kane ka por ha ka kyrteng, te nga pdiang sngewbha ïa phi baroh. Jingsuk kum ka wah, nga la lap ha mynsiem, ha jingïeng nga ïeng, ngan khuslai. Jinghun ka mynsiem, ka jingkmen nga ïai ngai, nga la hun ka mynsiem ba U Trai. Nga ha diengphna hun ka mynsiem ba U Trai. Nga la hun ka mynsiem, nga la hun. Ka briew, bapher bapher, naduh ba u nong don haba kam hikai hapoh NEHU, ba ha kine ki snem ba dien kum MP. Kum ka ïa, ngim dang kyntien ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ngi. Ka ïa, ngi ïohi bad sakhi ïa ka jingïeit jong baroh ki briew kito kiba nah bad kiba wan ban ïa tang ban ka commissioner ha kane ka thang thang sa ka ni ban ngi dang ïa jingai khublei ïa phi baroh. To U Blei ka jingsuk ngi khublei ïa phi baroh. Ban dang dang jong bad kine ki pasai kane ki para jong u ki lai ngut, ar ngut ki dei bad u Clifton uba don hangne ka jnok ba ki khut, ba bok kita u ïoh ïa ka, ne kaba khlaiñ kaba shait, U Blei u ba ka ki baroh ban ïa u kumjuh. Khublei.